Hadian ki khubor ki bala Herstad haka step khatway trek ulber arjar apsaw halor kaching sha akam discipline secretary ka New Trap National Youth Front HNYF uba tarson lemba san professional kerta na dauki haka janmiat shpau trek ulber arjar apsaw nama kaching suba dong keti jung u ban bo yu bam IED hajaka yang bas syndicate atami mulong ubala bathai kami khandai trek ulber arjar apsaw haka pornop hai ngipat Katran Pulet ke East Hills District Lengbau SP Uritu Raj Rabi IPS kala pentep banalaro ba tarson lakem langa kedai janmiet ye wave samla badang arfan rus nam karta ubatep kerteng kemu iba koridor nongplu ubadai na West Chandy Hills bat syakem pat na Shillong kani ka kerwa na ki Pulet kalawan mi katukan ni por hadin ke jingle ikendu ke HNYF hak jingela mu ba sadan kibla presiden bat ki bahayeng ya USP nama kecing syakem mu ba tarson kani ka kerwa kala benrap bak cing toket halor kam kadang ya cekman kumban syukro ubah kami kendai trek ulber arca apsaw kumbah ka por shpau steng ye ubam mu bala shushnahi bala tep kum improvised explosive device IED ula bathai kete ki ceka bala thap yu kenca balong nar kani kecing bathai bom bala subashnar ki cheletin stek la thap kiten ba kecing bathai kala pen prai jingkerten badwan ra kecing payet hagi yeng ba merchan shushu la ong ba wei brio bala tep kerteng mula khanseng ula masaw ha kechat jung u ki pulet ki la ong ba kani ker kompan bathai bom kai stream ba kecing bathai bom ki bala jaman shwa ya ki baga sengking atyar New Trap National Liberation Council HNLC kachushim jingit kli Habatin pej bahagi ki shop plus F Ka plus F? hakabam bangi bam dunaki eki batte ye kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar bam modon ka shop plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya